Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Ranger Security and Services Organization kala wengkam yo Parman M Sangmau badai udkhot jongkani ka organization ubatrai kumu security guard hapo Negrims Hospital hadin ka jingtan ra daka kali hapadeng ka jingsho khau yang ya arngut kisamla puli ka Department of Chemistry ka school ba nihu ha ka janmiet khan yo tare gunai weng arajar arpusan ya ki balatip kerteng kum kesamla dari tengen po dukhei Bad kesamla Stephanie Shadab ki badang don mentah pedeng ke jingsya sumar ha intensive care unit jongga Nazareth Hospital. U assistant security officer jongga Ranger Security and Services Organization uba Questerwell Carsono ha ke jingikran bad gilat patai kubor ha ka khat khandai tarik unai wing arajar arpusan. Ula ong ru bakani ke dei ke jingja ke basungsi bad ula pharu yau kerwo snglem sheki arngut kisamla puli Bagin yo no kam klo ya kemet ke bakot bakia. Ikan pau ikan susi sudiau. Nagaliang jungi kumpa management. Halo tu kejingja. Ni nim la banong kumnung nomor nomor ba. Ketika kejingja ke ba ni rungim poi berkat bukan nong tu. Te itu batun ra lanai badan bentah tu ka accident tu sini di staff jongi parliament and sangma te don hiru ha duty don off duty te nagaliang jongi ni maham juri ki wei pada ki staff jongka organization ba kin numle kum kini ki dan bentah ki jingdi ba penbuat polisi ke bala aban walam suatu ka komputer ki judge jingja te ni nakaliang ka organization ni don tang ka jing kit bok kit ruyang na bentah jong kita ki kon samla ba it ki bamat itu ka jingja itu ka janmit te ni kerman bo blay un isne ka ban ni ada kisah tiba besbon jauh ban Irab iki ban ai ke jepun kia ni pha wi ke kubur sekilong yang sem ski bayang hasam ke kubur ba nagaliang jongi midon ke jing sukit ram habi di bekani nomor boleh di staff jong ke RSSU te ni needs kamba kugini ke nani smart kinum jasu nimpa galiang organization ishim ni ka action ka ba tinge halor jong kini ki staff ke jongi ki bale ekum kini ki badan bentah ki bakum kini ki jingling ki basnio se khlam kan wan lam su ki bakum kini ki jingja haki wei pat ki po immediately hi la sim action but ni la welcome no yu isnan hin na ka organization halor gitu kijingle nomor bahaka lagi kendon trikam jongilu kila don lupa lagi kendon kiba ngila mana ba kimbet bantunan kami kini kijingdi berpenbuat wat nadu secret ru haji shangimsha nakaliang jongi juhikai bhai ki khna ki jongi banong discipline juhikai ki wat nadu ka gomkran ku khana gaya gaya ba jongi juhikai bangi kwa ban tune ki sa jinglong discipline saka jinglong ko bha mat bobon ki di kon samla kiba cekam cejam bani tengi hikai bha ki hagbili biki an ki kendon kiba ka management kendon